Kor Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ki Contractor bat ki Supplier ki bidan hakat han Nongpoh. Kila Thaw ka kinhun ke belajar kerteng kum ka Nongpoh Area Contractor and Supplier Association. Kana menpet ya ka jingbet jingbiang chong ki Contractor bat ki Supplier ki bidan hakat han Nongpoh. Hakat jing krem ki lar pathai kubor. U President chong ka Association u ba Pynroilang Shylla bat ka kong bindas im kum ka auditor chong ka Association. Kila thu bla sing ya ka kinhun haka khat nyo tu September arajar arpusau bat ka thong kalong ba nyepet lem na ka benta ka jingbit jingbiang lang chong ki Contractor bat ki Supplier hapo ka than Nongpoh. Kinailam chong ka ni ka Association ki kinthop u ba Pynroilang Shylla kumu President, uba Minsing Makri kumu Vice President, uba P Ringhang kumu General Secretary, Khar Mujai kumu Assistant Secretary, ba Elfas Shadab kumu Treasurer, ba Alianda Nongshli kumu Advisor, kong bendas SAIM ko auditor bat kiwe-kiwe. Nagaliang jungi nyelaseng ya ka nek asyon haka kanyau teri gunai bakandai arpo arpsau kajinyai inti nagaliang jong ka asyon sisnem ngelai ya inti namta ban hele awan pendep ya ka register ban ngelak ro ban register ban pendep haka arteri mure benyau arpo arpsan ban registration number bungiyo udai MEG ROS/arpo arpsau/ not kendai untuk iwe but kaji tumu lene thong kathong nakaliang jong ka aston kabangi kwa ban pensai kaplen jong ki pra member but kumjur ki pra contractor ki badon po jong ka Nongpoh area ka bankong ka ba ni kwa ban pensai ka long ban wanra ya kaji nya teli pra local contractor po jong ka Nongpoh area ta kadai ka ba ni kwa ban pensai ni si but kabaan ka ba ni kwa ban pensai ni si ka long ban aikam ya ki local contractor kabalai ke bagi kuat ban pensai hene ke long bane Pynroilang bat baro ki departemen hapo jong ka Nongpoh area pasau ke bagi kuat ban pensai hene ke long bane Pynroilang bat ka sarkar kapasan ban ketiu ya ka yo bekot lane ka kampung roy hapo jong ka Nongpoh baro kawai ka ba nakaliang jong ka ason ngisem bat ngi ba nginang don sibun ki jinduna habde bat nagaliang jungi ki Contractor ngisem sibun ki jinduna ki bangim la ban ya hanis Khmat benyo ki kam kata gede ke ba ki kwa bat hakaju ko ru nagaliang junga kum u Presiden jong ka Nongpoh area ngakot ngawer ya ki pra Contractor ki badon hapo jong ka Nongpoh area bukin singo ba wada pi kwa ban wan lani bat penya so bat ason jungi ikot iwari pi bat ipdiang ke musim nanta jingki ki bompat penya so panagaliang jungi yang mesin mimpi bat kan sedon ru ke jikot lane ke jingwer nagaliang jong ka asun jungi ba macam sisi ngin sapulong ya ke general meeting kata gede ke ba nagaliang junga ku Presiden aku ban pensai ni bun ki Contractor jungi ki ba ki bom juyo kam ki ba yo tang kawe bat ki bom yo ru kawe haka shisnam te lengba ke ni ka association ka jungi ngatharai ba ladani la ban pentelun ya ki kam jong ka ni ka association ka long ka jing mentoi ya baro ki Contractor ki badon hapo jong ka Nongpoh area kata ka de ka jing tumu jong ka ni ka association ka jungi bat ni don ru ka thong na ka benta ban let ni haka we pakawe ka department baniyo ka jinya Pynroilang bat kene ka association ka jongi de na katawa de na kataka daw bangila register ya kene ka Contractor Association area Nongpoh Pynriu squad ya kaktin la jong pindam kam ya kabakan kiyo kaktin khasi kaktin la jong ai kan roy kan pa ngidon ki kentin la jong belai pat puri bat penduk yala kaktin la jong kum kan nuksa kakentin barikor kamut arts hakaktin pareng kakentin lari tipat kamut culture kumta ya ka arts and culture ngiyo ta kaktin khasi barikor bat lari ti kibalong ru kikentin ban kerteng khun ubarikor ka lari ti lapen mi ta kapati CTV nakamenta ka jingmentoi upai pa